Yero itrai. Hallelujah. Para banget biye. Hagan ka por ba menta. Nga ong ipi. Umen sim jong utrai. Umen sim ba koi. Umen sim ublay. Upen iya nga. Bad ukren. Uang kumne ko para banget biye. Kidon na pedeng jong pi ki long kami. Piai im hakata ka jing im. Ki jing perkhat ki babun. Bat kita ki jing perkhat ki wa ban kia ki jing em ka jong pi. Bat hawa ban kia kita ki jing perkhat ki jong pi ha ka jing em jong pi. Bat pi pelut e ka por jong pi ke babun kalong ha ki jing perkhat ki babun jaj. Hawa pi perkhat ha ki babun jaj ka jing em jong pi. Hawa pi perkhat ki babun jaj. Bat pi sakut ha kita ki jing perkhat. Bat pi sakut ha kita ki jing perkhat. Pi yang sak ha kita ki jing perkhat. Kum ta ong umen sim jong utrai. Kum ta ong umen sim jong ublay. Ta ha kena ka por ba menta. Ngadon ha kena ka por ban pensngiau ye pi ye ka ketien ka jong utrai. Ban sama pedeng jong pi ye ka ketien ka jong ublay. Lada don ka ketien jong belai hajan jong pi simban talang bat nga ban pule ni ka ketien ka jong belai ban puson ni ka ketien ka jong trai baka keren ni pi baka keren yang i wei poi baro ki basngap bat ki basya skor ka benta ni ka ketien ka jong belai ka bangadan ban pule ban pensnyau ha pedeng jong pi katang ka dei Petros ke baningkong, san kelenong ke dekat ke batniau. Kikitien, bagi kintien ke baongkum ni. Da ke babret halor jongu. Ike jingku slai jongpi. Baro haba usumar suker mau syapang yepi kolong kami. Syapang yepi yengi baro lang. Ko kilong kami, kilong kapa. Ko kilong kami. Pi pai si ka yin ka sem jong pi. Habai pi yo i ki jing e. Pi i ki jing e. Pi perkhat. Pi pai si kun si ki jong pi. Pi i kim kok ngok e pi. Kim ngek seneng. Pi perkhat. Pi pai si ke jing don kam. Hai nga sam jong pi. Pi i ke jing e. Pi perkhat. Pi pai si ulok jong pi. Pi tang ke jing e sudah. Pi ai perkhat sudah. Pi ai perkhat na mentah juga. Kat siapa pi pai. Pi i tang ke jing e. Bat ke jing em jong pi. Kebabun kalang tang ki jing perkhat na ong ipi ni kapor ke bakenta wat pelut e kapor wat pensep e kapor hakaban perkhat ye ki ban puson ki jing e ban perkhat ki jing e udon de ublai udon de utrai udon de ujisu udon unong yarap udon nong pon syait bor, udon nong kersian bor. Udon uyoi baru tip ya fi. Ngaong ye pi. Wat pek si ki jing e ke ing kasam jong pi. Wat pek ki jing e ki kon ki kti ki jong pi. Wat pek ki jing e jinon kam ki ing kasam jong pi. Wat pek ki jing e naman tau lok jong pi. Wat pek ki jing e hawa pi pai sau dong tang ki jing e sudah. Wat pek ye kini, wat perkhat ye kini. Mari syau trai. Habaka jingem ke jongpi. Ka don haki jingkit. Ki jing perkat. Ki wa ban kia. Pikit ike jing kuslai. Pikit ike jing singosi. Ong ka ketien ke jok belai. Berete hau belai. Ai kite hau belai.
IT ka yin ka sam ka jong pi hau belai. IT ki khon ki kti ki jong pi hau belai. IT baro ke jing don kam ka jong pi hau belai. IT yong lok jong pi hau belai. Shangi alot hau belai. Bread lot baro hau belai. Pitip u belai u sumar ifi. Daga daga jing e ke jeko. U sumar ifi. U sumar angga ketien ke jong trai. Angga ketien ke jong belai. Ka jing shania ka bas shisha. Hau trai Jesus Christ. U Jesus da kata ka bau i yepi. Da kata ka bau i yanga. Da kata ka bau usngau sen e yanga. Ya ka bau usngau sen e yepi. U angkum ne towan hanga. Pi. Baka jingem jong pi. Babi ayim hake jing perkat ki babon. Pidon ke jing perkat ki babon. Pikia hake jing perkat ki babon. Utrai ong towan hanga. Pi ki batai. Ki bakia ki jing perkat. Ki bakia ki mensir. Ki bakia ki jing mod. Ki bakia ki jing mod. Ki bakia ki jing perkat. Ki bakia ki donut. Ki bakuslai. Ki bajinjar. Ale wan hanga ong utrai. Ang naga gospel jang Matias katwe dekat ke arpo pra. Doan hanga pi baro kiba thai bat kiba kia ga jingken. Te nan penjiam ni fi ong utrai Jesus Christ. Kini kintien ke bau belai Quran. Kini kintien ke bau Jesus Quran. Ukuran da ke bau eat efi. Ukuran da ke bau eat yanga. Ukuran da ke bau sngau senai. Ukuran da kata jing isnai ga jiko. Ko kin man ki para. Ngidon ublai. Wat penbon ke jing perkat ki babon haga jingem ga jong pin ngidon ublai. Wat pelot de ke por. Haki ai ke ban perkat ban puson ki jinge. Ngidon u jisu, ngidon u mensibakoi. Wat yang sak. Wat sakut. Haki jing perkat ki babon. Yang joy nang ta. Mari kloi. Show try Jesus Christ. Bread how belai. Bread how try. Bread how Jesus. Iki jing perkat ki babon ki jongpi. Iki jingket bakia ki jongpi. Iki jinge ki jongpi. Iki jing kuslai ki jongpi. Iki jing pang ki jongpi. Iki jing shitam ki jongpi. Bread lot how try Jesus Christ. Mau kain uban shim lot. Banket lot haladi. Uwan sini ke pertai. Banket igajing kuslai jonge. Ban ba igajing siosi jonge. Isaya san polai kedekat ke besar. Shisha. Bakalong ke jing shisha. Bat kade ke ba shisha. Ula ba igajing kuslai jonge. Haladi. Daladi. Udah shim. Bat udah kit. Udah bak eka jing kuslai ke jonge. Bat ngim dan kamsyu ban kuslai. Bat ye kita ke jing snyosi. Ye ke jing snyosi ro. U shim. Daladi. Haladi. U kit lut ye ke. U kit lut. U balut. Ke jing kuslai la balut. Ke jing snyosi la kit lut ma okay. Daga-daga jing iit ke joko. Daga-daga jing isnai ke joko. Hangi bedeu ai ke jing sok. Bat ki jing kerku. Ki jing kemen. Hallelujah. Bat ka buram ke joko. Ka jing bahajong belai ngalong kum ne. Ka jing bahajong belai pilong kum ne. Nyim dan shoot de ke wepat ban ong yo belai. Nyi dan tang kena ke wei. Ban snyau ngo yo belai. Bat ban ai ngo yo try. Ublai da kata ka jing isnai ke bawan hiar naga cats im ke jongo. Naga daga cats im ke jongo. Yepi yengi udah keren da kumne. Unom syak yepi pin kuslai. Unom syak yepi pin singosi. Unom syak yepi da pin jenjar. Uang kumne na gospel jong Yohanes
kat sau kalanong kada khat ka baning kong wat ki khuslai wat pen ki khuslai ye ka donot ke jongpi wat pen kurmar ke jingmot jongpi wat pen jenjar ke jingem ke jongpi jisu angkum ne mau udon kan ni di ben yo ka donot ka bang ngek ike ba Ukraine lang ba ke ktien ke jugo ngek to ngek hau jisu hau pingek shanya lot ka jingek ban shanya lot ka jingek ka ban ailot ka jingek ka ban bread lot ka jingek ka ban la kongo lot ka jingek ka ban kongo bat ka ban imro ngek ong try jisu pidan kam tang ban ngek wat khuslai lada pidan tang i jingek je barit tangkat usembai terso yo ulum pinong kan ria no ko ngo ta ublai jing long bakra ublai jing long badap lot ha ki jaka baro ubatip ikitit snam ki jongfi batip lot baro iki jingmot jing perkhat ke jing em jengi baro utip itu ipi itu enga ko ken man ki para hagan ka por ba menta wat penbun ki jing perkhat wat penbun wat im ha ki jing perkhat ki ba bun jai wat pelut ka por ke jongpi ban perkhat ike ki jing ka jing em jongpi nga ong ifi wat ying sa hangta wat ying sa hangta wan shau try jisu lek rong no shaka jing duai rong no shaka jing duai pendam ga jing duai shang ikjat jong jisu penrit ialah di pinyo kata ka bor bat ka jing pen shai bor ka jing kershan bor ka bawan naga ketsim ga jong try pitim nam ladangi yang sa ha ke jing perkhat piyo jing kerku nam pinom yo jing kerku labi pelut kata ka por ke ba koridor jong pi ha ke jing perkhat ki ba bunjai piyo jing kerku nam ngaong pi pinom yo jing kerku lada ka jingem ga jong pi piai penbon hai ki jing perkhat ki ba bun piai im hai ki jing im ki jing perkhat ki ba bun ka jing im jong pi piyo jing kerku nam ka bor breu jungi kan long ye ruam nga ong ipi pinyo jingkar ku lai ikijat jong jisu pendam ya ladi shang ikijat jisu duai pinyo iba ke jing isnai ke jong trai pinyo i ke jingkar ku jong blai ublen ip ka bor ublen ip ke jing champang ublen ip ke jing skau tho ublen IP ka jing sup, ublen IP ka jing kemen, ublen IP ka taka jing hon. Aga jing em ka jong fi. Hallelujah. Haki kijat ki jong trai. Pin syang, pin dam, shibun jingkar ko pin yang. Shibun jingkar ko pin man. Tengah ong IP. Penlek ki jing mot jong pi show trai Jesus Christ. Pelut eka por ga jong pi ban ye keren ban oblai. Wat yang sa ke jing perkhat yang nang ta mare si kijat ki jong jisu kene ka khubor ba mun sim jong troi ai ne ka por ba menta ban ong ipi kelong kami namar ki don na pedeng jong pi habakia ke jing mot jing perkhat wan ke jing khuslai wan ke jing singau si wan ke jing singau diau wan ki jinjar wan ke jing kurmar jing mot wan ke jing singau kun suet wan ke jing singau marway wan ke jing singau ang a kum manga tang manga hi ba syam kum ne tang manga ba mat ikine nga ong ipi ba pin light ne kine ujisu don te ublay don dani ka por mata ka nen duai na ka banta ka jong pi la pi pediang ne ka jing duai hakanu kuno ka jaka ka ofidon hagane ka por nga ong ifi
penrit ia lah deh. Pendam ki klik ki jong fi hau trai. Ngan duai menta jong fi kong. Hallelujah. Tu ini duai. Trai Jisu. Yarap lem mi ki kong kini ki long kemi. Baga jing em jong ki me yo i ko pa be e. Ki don ha ka jing perkhat ki babun jai. Ki por ka jong ki me i ko trai ki perkhat ki e ko trai. Ki yang sa ha ka jing perkhat ki babun jai. Try yarap yaki, try isna yaki, try snausen yaki, try le ismaila meki. Haga neka por ke bakantang ada dua neka banta ga jonki. Yarap yaki ablay, isna yaki ablay, snausen yaki ko try. Tap yaki neka snam ga jome, tap yaki neka blay neka snam ga jome, ka kti ga jome me kner ko try. Kemede yarap yaki jingem ga jonki, kemede snausen yaki jingem ga jonki, kemede le ismail ga jingem ga jonki. Ko panga dua ya blay jonga. Kamenom eno eki ko troy, kamenom en rangli ka blay jonga. Ye kamen yarap men kershan bor ke. Ablay jonga troy nang ninga duai, nga beg jing kuslay, nga beg jing jar, nga beg mesim snowsi, nga beg de baro ken legno troy Jisu. Bo ka jing suk ka jome, ka jing kmen ka jome, ka jing hon ken shamtang hame ko Jisu blay jonga. Hallelujah. Rabashande. Ralama soko raba kayanda ralabashande. Try rap lemeki. Try isne lemeki. Kaburam nga Aisha me ablay. Kijingo baro nga Aisha me. Name try nga dapan kini baro. Kertem Jisu hala kertaru de. Amen. Yaro itry. Ublen ker kwe fi. Unda ker kwe ngi. Ngan second do hawe pat kapor. Namenta kaburam jong try. Amen.